bangin pensngau ia kene kesur bau nongrap ia kendo ia ka kelam than nong thliu ka than thalong ka than siliang ka dei ka pliang ja ka jong kin nongrap ki jongi kani ka than na itu bakadai ka wei na ki than ka ba kin nong chong snong kim shania ka kam sarkar kin nong chong snong kim shania ka kamnya kali kin nong chong snong kim shania ki wei pat ki kam lese kum ki kam kontrak lese kum ki kam tray office bat kum ta ter re kum bangilayo ngau bakin nongrap hakane ka dong ka than prapo 100% kli ki dei ki nongrap henrei ni ngau tu ye ka por ka jongki ka ba ki thiet yu sambai nganget scam ba arpo percent ne ki nongrap lesi ka taru ka bla bune bakin yo yu sambai na ka office jong agriculture dei nem ya paro sambai ni haban thiet na po yau bat nganget ba pinum tip sambai ba pithiet na po yau pi haban siru ye ka GST kat pra persen ngakwa ban pha ye ka ni ka khubor saka sarkar banong ye ki tiar rap ki jongi ye ki tiar ki ba pendang kam unong rap na ka minta ka rap karyang ni dai mangi ye haban siu ye ka GST saka sarkar habang itiet ye ka spo na ka minta ban pendang kam na ka minta ka marap ka jongi ni haban siu ye ka neru 18% na ka minta ka tax saka sarkar Henry nadu January February March April May June kinong rap kisngapjar kinong rap kidei kibamda kwae ban mi madan kidei kibada kwae ban yaki kimda dei kiba kwae ban thang kali kidei rap kimdei kiba kwa ban ya pendek ya ka sungsuk songsan henrai kane ka sngi nimi bangi pha ya kane ka khubor saka sarkar bakin nongrap ki ton haka klam ka basharkhei ki nongrap ki lapun snau bangin sayap tangan ki nongrap ki lapun snau bangin sadap takaram ki nongrap ki lapun snau bangin sumnumla mansiu ya ka bai school na ka ki khon ki jongi ki bai school Tato kani kam daiwo kata kadau ba kabangin mi mentaka sni banya thu ye kani saka sarkar banang ko sarkar ko nong ya lamba i dia jongi tu ya rap lang yengi hakabakum kani kapor kum unong ya lam juki nong rap ngas ngoram ngalet chamau kendrau kia thu ukubi ki dia sautingka sandika kilo ngalet sathan mau nai Satan riang mang, satan yang kiong ni di yo so sao, khat ar khat lai tingka. Ni let cepat han boy, kaju usokia kidi san tingka riu tingka sikilo. Ni wan cepat nong tliu, kia tu umuli sao, umuli le, ukajar, udunia, pat tinong reps ing hapo siliang kiong. Bangi dia iki marap hakador kumbaong mene badang rem ke Martin Jot para nong rap ngasno ban jaumat bangin pelong bangin penan yo jor teng haba jor pelat keslap mlong umarap Henry Shiton ukubi ngidi hakador lightingka ndala ot kabay kali ndala ot kabay sat ndala ot kabay daju ndala ot kabay penpai ya ka marap nang ni sayaw kapisa kawan pai satang sipia dan ni sitingka babundo ngas ngauram kumunong yalam basi hajar kilo umar ubangidi ni onsa si hajar tingka kadai le kamdai hato ya kene kasor dai mo ban pensgo sekin nong yalam ke dia jongi
Shano ngin poi kalaway jong kinong rap. Shano kan poi kalaway jong ki khon jong kinong rap. Tay na mar kata kadaw kinong nyalam jong ki snokya ban ngi mi mentakas ngi ban angko sarkar to yarap lang ngi. Akran ya kane da kajing snokya ban akran ya kane da kajing thang man sim. Amdai ta makatat kador. Ni juang ni ki perlok paranong khai jong ni. Bakin yarap ni hoj ki ju thiet ki marap ki jong ni. Tenrei. Kalau dan ki jing keren. Bagi ong bagi nom ot chu si kilo na ka si phau kilo. Henrei ni ni ngau tu ki ong ban ot no tang ar kilo ban lai kilo. Henrei hadok mitakas ngi. Ladang irap She's 4 kilo ni hapen rep lang nak bentah jongki 10 kilo dai nak dai nadang iliti shitan kabalong 1000 kilo ni hapen ai long bapen rep iki 4 kilo hangno unong rep jongi unkiu kata ka de jengkeli gomba pen snow iwe ikong mene Manong ba ngi syaram namar bangi siam ya ka kisi silon nyemla shu ban siu kala dai ban siu ka first installment ka second installment henry menta nyemla ka message kan poi ting shi ting ha ka mobile jong fi banong ba fi dai ban siu ya ka first installment bat ka second installment ka jinkli menta kami nang no nyin sei ya ka pisa bali siu ya ka luon sa bank kadai nak kadai kata kadai kecing smoke ya andai paranong yalam bai e jonga sila lom ye kinong rap pangakwa ikaban pen snow hakani kasngi bai madam Amprin Lingdo ibadai minister jongka agriculture bat ka health department ila snow ya kecing pen snow ka jongi bat iong ba in ai appointment yang ni bangin ye kendo hakas ngi ba ar pu kendai terek jong penai Julai ar hajar ar pusan hakapor ar baji andai kum kinong yelam ngila perkhat bangin let ye kaban ye kendo ye i banong bahakum kani kapor ka sarkar kadai ban penuat lat kadai ban ice cream lingba ka market intervention scheme lani kata ki scheme ki ban yarap ki nong rap ki bangin yo biang ya ka ban thiet semai ban yo biang ban thiet sbo bat ban yo biang la kumno bangin beteng biang ya ka kam rap ha ka bukum kani kapor fi benjor rem benjor ni nong rap ni la rap ki mar ni la penmi na kilom kadan ka kentien ka baong habas niu halum ba hayo habab ha hai lum las niu shayo kisiyong nem takatit kisiyong henry hakane ka kinti na lum ro sniu hayo ro sniu kadai na kandai ngalek cha southwest kasiel ngalek cha ti japo eastern west kasiel kidi kinong rap buskot sudah tuna panmi buskot mantau snem tip nakadaw ayu henry da pikili kat no pide menta way nong rap upha ya ka video menem step badang ba alfan biscuit ngide artingka napo lum ka pangingi khet biscuit film song snai artingka biscuit ubangingi ni khet na ki kper bangi habande don jakaban bu don le kumno hap di hap ai la ka ai bat ka syaknyot ka dor bat ka syaot kilo nang ta bat ka siu ka bye nong rap uyam marway ke jing yarap na ka sarkar maka de ban yarap kerpang yakin nong rap ke jongi haka bukum ke kapor kabaar kabangin lek sa ka sarkar ngila tho ikimat bangidon kam ya ka agriculture policy balay ngong ya kata ka agriculture policy
kadai ba kini kijing ki bagi nong rap ki jongi ki kendu ngilong lembut ngilong lembiang namar balai namar bangim don ya ki an ki bante bat ki banyerap yau nong rap ni dawa nak sarkar hakapor ka badanglong ba bantai dor lindo kamu minister ngitip bangila dalang haka komiti ban draft ya ka polisi jong ka agriculture tenrei adinang tu haka jingnya jong kapor ban menta la change the way minister nakata daw ngin kerpat hi by day ban wanra biang ya ka jing perkhat nakabeta ban pendep no ya kani ka agriculture policy para nong rap kinong rap sekeleng ki jaka menta mdai tanganong kliu paro nyamat jinge paro ngim ya yodor ki yaki marap ki jongi paro kinong rap ki linyar ha kani kari khasi ka be bat kari jantia ka jongi dai namar kata kadaw menta ngisdang hanong kliu balada ka sarkar kam snap ka sur kumbala pertama ne ngin yaki ngin pelong jingyalang hawas kasiel ngin pelong jingyalang cha southwest kasiel ngin pelong jingyalang cha west Chantiel district ngin pelong jingyalang cha east Chantiel district bat ka sor ka jong nong rap ngin ong yaki badai pet iki nong yalam ki badan hakabor wat penbor yau nong rap jongi ban mi surok nakabenta ban dawa ya ka an nakabenta ban yada yaki nong rap ki jongi balai ngakrani kani kadai kakot kabala pelat daga KHDC kabadai halor ka Khasi Hill Autonomous District Establishment Management and Control of Market Second Amendment Regulation Act 2021 balai ngaku aban krani kani namar ngatip bayakani kapil house name R1000 Arway ladap ban pas lani itong ni lade ban pas ta Khasi Hill Autonomous District Council haka artarik unai march R1000 Arway kila yo ia ka asen no governor halor ka ni ka market act haka arpendriu tarik Julai R1000 Arbulai batla publish ya kani ka kot kabla penmi da ka sarkar la video i hang ni yo nu khla ubadai ka kot ka sarkar la penmi ya kani ka kot haka Pratarek Agos R1000 Arbulai kani kadai kata ke market act kabala bankang ya ka chin 8 kilo kani ke market act kadai kaba naka KHDC kadai ban penpiang ya ki yau ki hat ki ban pensok ki nong rap ya ki mdai tangi ki nong rap ya ki nong ri jingri bandan ki yau ya ka bangin khayi ya ki nong ya ki plang ya ki masi pakadai bandan ka jaka ya ka bangin khayi ya ki ni ki jor bat iru ya ki jingri ki jongi henry ka bangi sosi kalong nadu pratarek Agos R1000 Arbulai kani ka pel kala long ka ek henry ka bangi sosi kalong manadu pratarek Agos R1000 Arbulai hadu menta nyimpat yo ya ka jing sign ka jong ogor governor haka badai ka rule jong kani ka ek kala don dai ban scam sang yaki rule kiba yaki ni ki rule ru ada ban frame daga KHDC bat hakapor ka belong EM i Congress ka free ada ban pas ya kaneru hakador bartelang haugunai Desember R1000 Arbulai R1000 Arbusau Henry menta Julai R1000 Arbusan nyimpat la ban pasain ya kani ka kot hau governor nakabenta ban yo ya ka asen jong para nong rep balai ngi don kam ni kinong yalam dei namar pangihap ban puli ben pa ben ndai tang mangilong kinong yalam teng ila snow kumbang ngilong kinong thawa nani ki lawyer ki pangihap ban puli ki an knang ba ngila ban wanra ya ka shongsuk ya ka shongsan ya ka jau ya ka hat ka ba bet ka ba biang nakabeta kinong rep Henry ka jingya kun ka jongi kamdai ka jingya kun ka besok ni pai syakani kaliang kinong rap kima jinge niyo i bangi haban le hapo yo hangte hapo yo mo yong namar ka jing herdor ka jong sensar hang
tu ngilale ban kendu ya ka sarkar panau maka sarkar kadi ban yarap ikin nong rap pada hadian mengilai kendu yang minister ai kuble ya ilawan ra ya ketugas CM Masyur lingkat baru chief minister ban thiet yu sinsar uba sau phau tingka ki thiet akador san pusan tingka dai nomor kata kadau lingba kadi ke jingyalang ka bamenta ka ski ngakwa paparo kinong rap adangi dai ban mi haka ski baar ngaya wer ya pi paro ndai ban ong bangim dan bai kali ngaskutu haka hiran teng teng tang ban song bai kali nang asar ndan bai kali hendrai ngan ong bak yatrai lang bakinong yalam ki jongi ngakwa bakinong rap kadi ban penkapnya ya ka sekretariat haka ski baar ndai uba alfon uban pen snow ya kejinge jongpi hendrai dai ma pi kum kitu ki long kami kiba yeng mene kiba pen snow ya kejinge kejongki pi dai ban pen snow ya ka menteri namar kadika kentai viru fenkren nakilong kami kibada ki kentai kapiang na kampiang dai namar kata kadau gombaki ong kinong yalam tiba syakmat mene baka jinya teli kadai kapor ba hadin bagila pen snow ya ka sarkar bat nada ka sarkar kamla ban jubab lani kampun kloy ya ka jinya rap jongi kinong rap lesi kumbang ong ngilum sa kaway ka jingyalang ka bakame hapo shalong pat paro kinong rap nginyami balada day hakata kapor banya khang surok ro nginya khang mbansi penam day tangan ka kapo kumbang kiteri mene day namar kata kadau kani ka jingwan ka jongi mata ka sngi ka jingyalang ka jongi kamday ka bangiwan na kabenta panyalap election kamday ka bangiwan na kabenta badong buat yanga ni wan ya kapan pen snow bangi tangan wan bangi pen snow baka herdor kamarak bat ni wan ya kapan pen snow bangi la syaram denget scam apa ka jingyalam ka jong chief minister Konrad ki sama ubuju pen snow ya ka jing e jokui kinong rap snow ban ong ba mat hagani ka genti ni kwa bai un perkhat kerpang na ka bentau nong rap pan na ka bentau nong rap sing nak betau nong rap muli, nak betau nong rap kubi, nak betau nong rap kajar, nak betau nong rap dunia. Pat kini ki marap di baran cakap tanjungi. Mau ai ke jingirap lingba ke intervention scheme. Wala kan kerda biang ki nong rap sekisin. Nak benta pan peteng biang ya ke kamrap.